Kehukum berpentrai kam yak odd even number system yagi kali kamai nakashri shakhendai lat bat mod pran naruk astantre gujelio arja arpulai dagi bor penyat district ke East Khasi Hills kalau penlongai kinong elam ke East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ban persya ekate kehukum da ka ujor Shau Chief Justice jongka Meghalaya High Court untuk lam halor kani. Uba Wandon Bok Jerwau President ka Association haba crunch kilat pathai khubor din ke jingwan bot din ya jing ujor jongki Shau Chief Justice hakapor janmet ulaong baka hukum nagi bor penyat district kamlong ka basai bat omla aban ong baka dei ka hukum ka ban tri kam salansar lane ka dei tang ka jing persang nakliang jongi hi kumbangila dap ban submit ya ka jingthok jongi sapo ka Meghalaya High Court te kumjuru mentang sngi ngiwan ban ya budin hawide baka tu ka jingthok jongi namar ba kane ka order amendment step nakliang ka jong ka district administrative kalong ba kinang yai pendik ya ki nongya kali jongi te kumta hi ngiru bansi kumbangila submit untuk support tingili ban budin te nakliang ka court ru kala le ya ka kam but ki benta baro hi nakliang jongi ka session bro away te ngisanya met mansim ha kaying kasri badan borom jongi kaba don hangne po Meghalaya bakan ya justice kumba ngila depsiu hok ya kata khajna sa ka sarkar te kata hi kade ke jingwan ya kedu jongi mne nakliang to city hi katkum ka jing wan ka jongi rengkat bar kim kutiar ke jongi kolong ba kala nang ya chakmat mo te habide baki ki kamro ya mentahi ngimpat la banong yai namar ba mentah nang don hapdang ke jing bisar nakliang ka Meghalaya High Court beram tingin ya ap ya ke jing bisar nakliang ka court mo la banong hakini ki singi banwan mo namar ba kumba kan thok ka disi ga ong ba la pha order da ka Meghalaya High Court man pha ai or an event se ki commercial vehicles te henry kat kum ka jinglap ka jongi pat na po ka High Court kolong ba kamsim la don kata ka jing tha na ka ying ka shiri manong man pha ai or an event yang taxi but kumjuru nakaliang ka district magistrate mo ka kong RM kurba ka umoi persya ba kani kanang dei tang ka trail te henry kat kum ka notification pada khamda tho sai hang tu ba ka dei ka trail ti kala sisien ba kong notification ber ka order ka standing order bet lani ka kawan bet kai ka ban trai bet salansar bet nang ni sakhmat nadu menta ka trik sakhmat te henry kat kum ka statement ka ba ai pada ka ong ba ka dei ka trail te kum itai ba hot nakaliang jongi ngimla ban padang kan mo haba fikwa ban trail mde fin trail yangi ki bangi ngisi we khadna trail kiwi gilat kelenti kum bangi le ngi dei ki nongnya kali kamai la ka block than ka sorok ru ngiru ngiyap ja te la da fikwa ban solve ya traffic jam te kum no ngine trai la ka khot chami jingi kran tengin ya batai genya hagno rukom ba man solve ka traffic jam ha ngine ya be ka kamai kaji kanum thot hi ki namar ba wada manta ka sngiru sulong ba kadai ka sngi shuti nak banta ki na school gidan ki school ki ba pinyo shuti nak banta ka jing le don buram yak mai maryang ka jongi te kaduna ka traffic jam te lasai ka sngiru kumjo hi nginya be kum bajuya namar ba kum ngila siu hok khajna kum ta hi ngidi ban siu mar ka sarkar ru kadai ban sngur sarong ba nangdon ba kum mangi hi ki brio ki ba yeng hala ki jong ki jat mo jahajing sha kidai kadai ban khamnyo kor yangi kinong pala ban yi kiwe pa namar ngi hangjo par ba kabla bar khapsiu khajna pa dak sarkar telada yangi kinong bala ki ba hapsiu khajna ta sarkar phin ot no ye kijat jongi te da kanu ker kentin pa phin kran pat yangi ba phin ong toi persang ban yang hala ki jongi kijat kata nak liang board district lani ki board kulit ki don nam jing pitsange ipi ki kamai ka hakjing sha mana step te kidan ko matang katu kan ni hendrai hadir nang tu dak jing ya le ya kren nak liang jongi kasang te kila pensange no ya kan ni da ka ba kham ya chu pat nakaliang jongi hi menta kalong bangin namla man kren sibun namar kalong subsidize heavy day bar kumbangi ngila submit support tengi kermen skam ba ka court kan sa direct ya government kumno lada kadon kam ngini tre kam rangkat ban ngiru ngini tre lada kam don kam baderu ngi kwa ba government kan tre da kalenti jong ka jinge om da kalenti jong ka jingya pinora ek jing pihun hapreng pramangi kata kain kalong ba ki ba susong ba tang hapo ka kamra ni ki ba subat tang kolom kim tip te la kinya sono handrai habakot hi kumakiwan kali bawa nama mulai lada umiat via mod pran lane biar yudo nai pot unya te kumjuru kini kali pat bawa nagilan jaya lada kimut banlet don kam kum sapo laim khra lada kimya via nang ni napok khnailat nai pat kinya pi kediben perkhat ba habang ong ba ka khandailat bar yudo hi kidai kithit snam no kidai kita kulong snam jong kinongnya kali te habi dei ba kata ka banta kum ka DC ru ka deban perkhat kan lada manta ong ik DC ba phindale po jing tre jung phim bet bandrung na po ka main entrance phin habrung na salandet thai sngo kum no bar kata na salandet padaru ka bampai ka jing khang no ru
katali da fikran karkum ke motor vehicle acts ni kelak batai sai bahapo surok hi mdan manu balak ban bu parking bat mdan malak ban krong parking hiru hapo surok hendrai ke bas ngolong ngolong bakar ke district administration mau ke bakan thop lang na do SP bat DC kumno ki bu ya kini ki parking ban bat kisah ro ban lum parking hapo surok hajing isya ke surok kadi ke public roads ba baro ulah on penangkam hendrai kum makalong manta pada ki penyang ni kini kali simat bat ki penyang ni kini kali ki ba arsaka ki bu ski ki dukan ba fair hapo lenti sengkin bat kami kita berfak kim sim lapet bat khadu kalong ba wat gini kita dukan ru hajing sisa ki bu yak no dukan hapo JS road ni ki di ban pelaj homitar nak surok ban poi sak dukan jongki ndai kum kalong manta ki tur man hasenta jong ka surok te hanglu ki pat ba unya bat sai ka kali kan ya ada fi company ya start ru kamlong kita ki berkhoi ken kum nang leng district administrative ke di ban pulih ha ki kita ladam tip ngin pinikai mengin rapat taksi so fair ye ru kita